Kublai pi baro hakane sngi ngaku ban malam sapi kendiat nak keting ke jong ublai bat kendiat ban ai ya kajing hikai nak ban taki kentai ya kajing kren jonga ngala ai kerteng im hok haka pertai pop dan santeli ki bang aku ban malam hakane ke por syaki kentai kabening kong kadur khamat jongi kabaar ki jan pong jongi kabalai kalong renyeng nang tak basau kajing le jongi kabasan kajing perkat jongi dakini ngila ban imhok ha ka pertai pop baning kong kadur khamat kalong kayit khmi kabangila ban pen i syakiwai bon sen tang hisin pej ngila ban patai kat tu kat ni kajing long jong ubriu ne kabriu kam tam hakane kadur ni itu ye ki jinglong jong ki lengba ke expression ka bangi pen i syakibai kum tangi barok ngilong kita ki aktor lane actress bat ka perthai saudang jongi kalong kerensan ka bangi ni kibriu ni pej ni mla ban yo i la de ndre kibriu ki i yangi haba kum ta ngin le kum no kajubab kalong ngin pej ya ki bangi don siapa jongi ki bangi don siapa ki palang sabar kajing po samar ke kalong ka atiar ka babaro nangi ngidon bat ngila ban penen kam ya ka habangi po samar ke ni walam ya kajing syai kajing kemen jing shlur syakibrio ki bio i yangi ngila ban im na maru jisu lengba kadur jongi nyo i ha ki mobile jongi dan sibon jaj ki moji ki bapen i ya ka expression kadur khamat jongi ubar ke ubas ngusi bar ke to ho badom ne bitar bapet siar ubam biang jingmut jing perkat kumta terter kumta ni de ban husiar bah ke bangi pen i syakiwei lengba kadur jongi ar kolen lai kat pra ko ong henai mangi baro da ka khmat klem da ka no da ka bangi kmi syai kum kayit ya ka buram utrai lanang keladur yangi syakata ka johi kadur na ka buram syakaburam kumbana utrai ubau mensim kani ka bible kani ka khot bible ka hikayangi baladangi pej syau jisu kadur khamat jongi kanang kela kaneng kela bat nginlong kum kadur ke jong blai baar ki jan pong jongi ki long ru ki bangi dala dehi ni kwa ban pen i syakiwei bangi tenat ne em lanengi bhabreu lanengi sneu breu leng baki jan pong dan sibun ka hok ne ka pop ka bangi la ban le kijan badan akor dan buram kitab ya kamet kemenrang kilong bangi penen buram ya ublai kijan ki bapen isu kumbaang manure kipen i ya ka jinglong lengkar ne jing sarong jongi dan ru na preng jongi kelum lang yang ngim hon tang kijan ki bangi dan ni pej si pej ha bangi le chayo ni thet si thet kataru kadai kepop lada ngin hon bandan tangkat ban biang kabha yangi henrei ki jan ne ki juti ki bangi syuthet klam dala penan kam kilong kapop namar da ka to ka pisa nila ban le sibon ki kam babha ngin pule nengkong timothy ar kendai hado khatwai kum joru baki kentai ken pen itenat yala de ha ka jankup badan akor lembat ka jing sida bat ka jing ngau adakar da ka jing tan snyo la ne da ka jankup bakordor henrei ka badai ken ya ki kentai ki bapen pau ya ka jing long rublai da ki jing le babha to ai baka kentai kanang ha ka basngap jarjar da ka jing go ngo baro ka hikayangi kumno bangi de ban pong ban ai bat ya kata ka buram syo belai kabalai kalong renyeng kamet jongi kalong ka tempel umen sim bakhoy ni haban sumar bahaya ka
Kamet kabakot bakya kapan ya ka jinglong adaka. Om tang ba ni kendia na ki jing bam jing di ki bapen mensaw ya kamet. Ne jing le exercise kum ta ter. Hendai ka jing ko jing kya kalong ka spa. Ha ka jinglong mensim bat ka jinglong doru. Ka jing kwa brai ka jinglong yang kilong ki pop basir kai. Ni baro ngi soto bangi de ban sumar ya lakaran yang kamtam. Ni ki kentai ki bau blei ula tau. Bat ula tau pen internet hado kata-kata. Hendai shibun ki kentai ki penan kambakla ya kane karan yang bau blei ula ai hangi. Ban pen ikwa yo shenrang ne ban yo jing ya ro. Oh kato te ba bahabriu. Ne ka ba internet. Ikwa ban yo ngau ya kita ki kentien. Ngim dan kam ba ki breu ken ya ro yangi. Ngiran kam ya keburam ke akor ke bapen ngau bahaya blei. Neng kong koren reu arpau kahika yang ngi kumne. Namar latet no yang ngi da ke borba. Te namar kata tu penan buram ya blei. Hakamet pada kamen sim jong pi ki balong ki jong blei. Kabasau. Hok leng ba ki jing le. Ban puli Bible, ban nget hau blei, ban khoj. Klem ki jing le. Kalong kabayap. Nau Jacob arpun reu ngi puli. Namar kumba kamet klem kamensim kalong kabayap. Kum taru kata ka jinget klem kita ki jingle kalong kabayap ken. Shibun ki jingle bha ngila ban yo. Ha kawai pakawai kabriu. Ngenjer kerteng tang katu kat ni hang ni. Ka jingle sebun ka jing keren bha ka jing yarap ka jing smart jing sting jingle hok bat jing Asia. Kini baro kide ki jing le babha ki bangila ban ha kane ke perthai pop. Kabasan hok leng ba ki jing perkhat. Kane kalong ka pon ke bakhat do ka bangan kren hendai kalong ka badan kam tam na marba. Ngite la kam ya ki e baro leng ba kane ke jabieng ha ka khle jongi. Gile pop da kane ke jing perkhat. Gile hok ru da kane ke jing perkhat. Ngam nan kam man kren kum no ngila ban le pop da ki jing perkhat jangi namar ublei ula ai ya ka jing tip lem ka basyai hangi iwei pa iwei ha ka jing mot jing perkhat jangi kadan kamadan thama ka bangi ha ban jet man ka khlep mat lai tang ha bangi yo thia ngin puli ne Ephesus ka ba nilonong si phau hado ka pra ka ba ong ha ka ba wai no to long ki ba klan hau trai but ha ka bor ka jing klan jong u. To keng no ya ka jing keng atyar ka jong ublei baro. Ba pila ban yang persya ya ki but thap usaitan. Na ba ka jing ale jong i kamlong ya ka snam bar ka do. Henda ya ki hima. Ya ki bor. Ya ki nong sen syar perthai jong ka ne ka jing dum. Ya ki jing baman ba kenjam sim ha ki kenja beneng. Na ba kumta to pin shim halade ya kata ka jingking atyar ublei baro ba pila ban yang yale hak ta ka sni bas new barhabala dep ya ki e baro bang yang scam to yang pi na markata balapan po ya la ka sengkai da ka jing shisha bar bala ken ya ka jing da sadem ka hok bar bala phong juti halaki kijat da ka jing la kloy ka gospel ka jing suk na lor baro putet pinda syem ya kaste ka jinget da ka ba phila ban penlep ya ki som ba me ding baro ki jong baman to syem ru ya ka jing da khle ka jing pen em bat ka white lam umen siem ka balong ka ktin ublei ken da ka ba duai halaka sngi da ka jing duai bat ka jing gerpat baro ha umen siem bat da ka ba sumar syapang kan ye da ka jing minot bat ka jing kepat bat ka jing kerpat baro nak benta kiri khoi da kini kenten nga ai kublai phi na ka liang gi kentai ni duai bangin la ban hok ha ka perthai pop kublai sibun